Hakane ka video ngene page pat yekane ka we ka topik ka babun naki subscriber jongi ke ba request ban le yekane ka video lane kane ka topik ka kerteng jong kane ka topik ka de hakarata bakano babiang bha ban pun khun lane kha khun ka ban kong hi kapor ka babiang ban shong kha lane ban pun khun ka shong haka jingkwa jong la jong lane jong ki shijur kumbangi leo I menta kapor ba ki briu ki shong kha khamslam karta nakadaw babon ki briu ki baslam ban shong kha nakadaw ka jinglek pule lane lek pentebet yalade dane kim lap ye utau patra jong ki ma te hadu bandalap lane la biang lut kata ka kam ka jam ka jing shong kha jong ki kala kham dir por to mentang ni pet par shphang ka biology kadon ban ong ayu biology kamut bapule bni shphang ki ba donjing im karkum nakot ki ong ba karta ka ba khat phra hadu ar phlai ka de ka ruta ka ba bas bha lane balong fertile bha ya ka kanthe ban pun khun bat kalong ru karta ka ba ka kanthe ka pun khun kulai bha ho ni la ru ban sam rakhi ma namar ba khat phra hadu ar phlai ki de ki ruta ki ba ki samna jongi ki dang plan lane ki dang dan ka thang banlong ayu hakajing im jongki ladangi pejpat jaga biology ka ong ba kat ba karata jong ka kanthei kanang he ki peleng ki badan ha ovary ru kidang khamduna bat karis lene ka jing maru kala bandan ye ikhundung bat ye ka kami ye ki to ki ba pun khon lene kha khon slam bat ngila ru ban yu I ba hagapor menta ba ki kanthei ki kut kloi ka jing poi bana jongki kanai kala banjia nakadaw karukom im lenik lifestyle kijing bam nakamariang kabangi syong hisaru ngiyo I hagpar minta bas tangki jaklia sudah hagi hagil air kumta terter habaong kumta amdai pat ba day tang naginde kidaw dan sibun du kidaw basyadien jongka jingkut kloy jongka jingpoy banai don ki bakloy du bankut kajing poi banai hakarta ka ba lai pheusan kiong ba kat ba karta ka kanthe kadang he kajing maru kadang kham he kala ru bandan ye ka diabetes ye ka lane kajing pangshini lane kajing QBP hakapor pun khun ectopic pregnancy lane kajing pun khun shabar jongka plakhun ka cesarean section lane kajing shapuj ban shimi khun lungru ka khambun haki briu ki ba pun khun lane kha khun slam ya ki shenrang pat am kum ki kimthei ki shenrang ki yai pumi ye ki spam wat lada hakarta ka bakham heru hanre anda ki ladap kumba life person lane sau pheus nam karta kajing bun lane kajing klan jong ki spam ru kalak hamduna kumba galio I hagpornta ba karukom im lane ga lifestyle kajing jaklia jong kamriang jongi kirkom bam rukam di jongi nakadaw jong ka stress nakadaw jong ka jingdi duma nisikal kane jingdi kia kaneru kala ban pelong yak spam bikin telat lane kenduna bat hang ne ka jing bumpun khun ka kanthei kala ru ban long nakadaw jong o shinrang te haba kumta anlai kum lopat bat lano ka bhaban shangkha lane ban kha khun bat kumau kane ka weba kapor ka babiang bha ban shangkha ban pun khun lane ban kha khun kade anda phihi phila ready kamet kamansim ka kam ka jam ka jing sngo jong phi hakata kapor phila ban plan no ban pun khun lane ban kha khun hanre ngim de pat ban kret yaka biological phila ru ban yakundu yaki specialist lada phi plan ban shangkha slam bat kumau ba amdan rata babas ban pun lane ban kha hanre ka shang ha phi hi marwe ban rai yagata